Kidon shibun ki beriu ki bawan ban ai ngo ki bawan ban ai je ka kamu blai. Te ki no e ki pisah jong ki wan ban ai kat ba ki ai. Kadon ni ke wei ke beriu kan the ka wan bat ka ai ardam li. Kene ke tin ardam li ngim so tho shu ika manta hare ke de ke jing ai ke berit na barok gitu ki bawan ban ai ha po jong gitu ke jingseng jong ki jiu. Uji supet ye garukom a jong ki. Sengap hangan oi pigum ne. Habangi ai ngo em, habangi wan ban ai ke jing ai ngo uji supet. Wan mut uji supet. Uji supet na marang bodon po jingseng upet baru ong gum ne. Pitim ne em ki nok gitu ki beri borok ki wan jingseng. Bat kawan ngene rugun thai keno ardam li. Kata ka ardam li uji su ong gum ne. Na baro jong pi, na baro pi ke bawan ban nok ke bawan ban ai gini ke jing ai ngo syega kamu blai. Ka ba ai shibon tam de gene ke riu kan thai. Yesu yo i ka ba ga ai ardam li. Kemut ardangka hai ne gisngi. Ngi de shipor ung mi ai. Je ai ngo shu menta. Chanong kendong le sidam don ki be ai shpo. Sispa tangka san po tangka ngi ai. Man lagi jing seng jing ai ngo don ki ba ai san spa tangka ru don ki ba ai ar spa don ki ba ai kum ta ter. Hare sispa menta kadai ka rukom ai jing ai ngo. Hare gene ke beriu keno ar tangka. Bar Jesu ong kene ke beriu. Keriu temen ka ai kambon. Ban ye pi baro agane ke jing seng. Balai Jesu ong kumne. Namar ka ai na baro ka ba kadon. PPI ka batam. Jesu ong PPI ka batam jong pi. Kene ke beriu ka ai ye ka e ka ba ka kadon. Ka ai lut ye ka ba kadon. Ardam li ke de ka tabaro ka ba kadon. Pipat PPI sanajar na ka batam papi kamai na ka sanlak. Pi kamai sanlak si benai kene ke kamai si potong ka si benai. Ka ai ardam li. Jesu ong kene ke beriu ka ai bon bani pi. Hajisha sanajar de kata ba bon de ne. Ru Jesu klempet ye kata. Upet